出国那个 schlemm 中有农山起码。Hadian bala pendep ya kajing puli ya ka Diploma in Sports Coaching na Netaji Subhas National Institute of Sports ka Baha Kolkata uap Shaimi Ryan Ringsai ulakmi linti ban pendep sa ka PhD halor ka Sports Psychology knang banang kantiu bat sandur hagaban hikai shikiwepad kinong yelekai. Uni urang yelekai ubala pendep ru dang shen ya kajing puli coach ka bashis nemduna ha kajing yelekai football ulayo ya ka kerdan ka bahajrong kata ka grade A. Uap Shaimi ude ukhon baaj ikong Isadora R Ringsai bat ba debor kakongor ki basa hamaulai moro shalong. Tungin ya ngap syapang kajing penpau uni urang yelekai halor kajing ya linti kajong u ha ka kam yelekai. Ngerting uap Shaimi Ryan Ringsai ngasa maulai moro. Teni kong ngakwa ban ai ngo yu blame mo pula dan kat ban ngah kani kalintia ka jonga. Klema u te ngamla da poe ro kan ne. Nga ai ngo ru yi mei pa bala ai min sim be ngana do madang red. Yiki parlok parajor ki nong hikai ki coaches pada nang red. Nga ai kublai ru yaki bahayang bahasam. Nga ai kublai ru yaki sports department ka balai rap ini ha. Kapor bangi dong kambai. Te kalintia junga hapor la kai te nga sedang ben nado mangala kai dang red ala kai ka dong maulai moro ma sidon buan ha kini ki interdong go sidon hangnya ki saput pra ki under 14 te nga ango do ki ni ki nong penyat jong ka dong ma bekila penyat ki kita main ki bela ai bagan sai ka sap jungi te hapor mangadang red ngamde utau ba trem hado kata-kata menla kai football pada ngasih ong bay LD bang danga work hard danga trash tom ngasapoi hi syakata ka level ka bahet no te apor bangadang don ha class 3 na 4 te ka sidon kini ka coaching camp ka basit penlong baka daka MFPA ka Meghalaya Football Players Association te ka whole kini ki coaching camp si ki football players. Te nakatu ko coaching camp kisi select players by select syaka state jong kan Meghalaya. Te nga ai mo sibun ki coaches jong katu ka association mo kila ai yang ka opportunity bangan saya ka sub ka jong bangadan. Kum bi isa Matthias Kriem bangkwai ha duar blai kum si khat isa punya isa clients imle isa Cliff Nongrom baro kitu ki coaches badan ha association ngadap ka jing semua mo bekila don kan pe banga. Hapor bangat dan hapor ngadon ka MFPA coaching camp te kila select yang panlet represent ya ke state sya ketika Tamil Nadu mo ya ka AIF Football Festival hapor 2006 te hantung ngila yo bon ha ka opportunities ban pen i ban ya le bagi bagi state jong ka negeri India te hapor bangadon ha class 8 9 but 10 ngahap shoot no ya kene football namar ngade naka ICSE board mo hani ha Meghalaya Police Public School te kene ka school board kade ka ba te ngahap shoot no ya kene ka football namar ngahap concentrate no ya ka jing pule mo and nga chukun ma ba image dong ba damla ban balance ya ka jing pule ba ka jing la kai te kamlong mo fya balance ba te ha por bang le class 10 board exams te ngala should concentrate no ya ka kot Unta, anda dang la pas ya ke kelas 10, ngala lit school no St. Anthony's High Secondary School. De hani ke school ba kesit I born opportunities ke ngi kena le kai, ban la kai unde tang ke football ba ke athletics, badminton, basketball. Dia nga ai ngu ba ya ke school ba ka ai ke opportunities yang ngi kena. Nga ai ngu ru isa dilep ba de coach yang ngi football St. Anthony's bila Arab hai nga ban hikai nga ya ka football ka real football ban nong kumno ki players ki dongkam ban say ka sub jong ki kumno ba kin la kai kumno ba kin la ban they physically but mentally fit te anda nang la pas ka cast 12 jonga te ngali la kai na ka samthya sports club te hapor
Bai la kai na ne rasam thia ro di coach i Sir Clarence Imlie te la hikai bha shapang ka football nga te la rap ha nga ku ban bel ya ka sap jonga bang dan mo te hapwar nga shong third year ha ya ka bachelor jonga ha sociology ha St Edmunds te nga la kai ro na ka Molai FC hantaru nga lunch shibun bha ya ka badong kam kum upliar mo ban poi sha ka level ka bahe hapor ngadan ha third year ha St Edmunds College tingali represent ya ka Nihu ma ya ka Inter University shate ka Mizoram University te hapor bangile station Mizoram University ngila kendo ya bon ki university nakane ka East Zone mo kasi kum na Assam na Mizoram na Nagaland tinggal ngila station Mizoram tinggal ngila ka university and ngim chem na job henry ba ka experience mi yo na ka tournament kala yarap sibon enga ko mo player ken nang ngala pensuktu ka level badong kam banlong kum ta player ka saka bahe jong athong ma ando ngala pas ya ka bachelors tenga pulih no ya ka bachelor in physical education sa Maharashtra Amravati hanya ka university ki hikai undai tang ya ka football ru but ya parok sports kum judo wrestling boxing te nga kum bubre ba sports ha te ngala kermen chi sha ba play but me pa kala lam lenti nga ma ban le chakane ka line jong physical education te hapor bangadon ka university ru ngala kai haka Inter University but ka All India University mot haka All India University mot borok ki university haka ni keri India kin yo compete mau banyak job dia ngala sngo dan box si syaba ngala sajen yang kata university ru main la kai anda ngala ada ya ka bachelors of physical education dia ngalek ya ka masters of physical education ha Lakshmi Bai National Institute of Physical Education NERC Guwahati kum kadai ka Eastern Center mo jongka Lakshmi Bai National Institute of Physical Education Gwalior te hapor bangadon hani ka Masters of Physical Education ngalak pulih ya ka specialization in football but ya ka sports psychology ru te hangani ka hapor ngadon hangani ka college ru te ngalak kai na ka university ngila poi ru sya katong joka All India University tournament te habang pulih ya ka sports coaching mo ha Natidi Subhas National Institute of Sports Kolkata tingila long ki badong bok ha namar buan ki players basha jet ban let ke sports coaching kidai tang ki players ki bala represent ya ka national level university level state level mo tingila long ki badong bok ha ban sha jet akata and hapor bengilet ya ka sports coaching ngila yo ki coaches hang to institute ki batrim namar buan kidai ki coaching staff jo ka India team tinggal yo bahaya ka jing hikai na ki kumno bandil beki players hapok pitch but sabar jongga ground ro te hapor ni yo ya result min country torek jong new nai tinggal along komen bahan namar ngala yo ya ka grade A mo namar buon ki kena kim sham na yo ya ka grade A namar kalong ka ba tough ha ka ni ka exam jogi bingile te hakani ke National Institute of Sports rangi ka football discipline coaching ka dontang hapatiala bar ha Kolkata te ngala nong bakmen bha namar ngala yo ya ka first position mo hakini bora atli ki center ya football coaching te ngala kmen bha ba obre ula ai kemensim ya ka jing start email pa bala I mean sim nga namaka ka jing e ba fisham bali pulis ka bar ka state jong ka e bha and dapat ka ding song men bangala yo ka jing job ma you so batyan habang ala dep ya ka diploma in sports coaching in football mentang akwa le ya ka PhD in sports psychology nga hapor bangale specialization ya ka sports psychology hapor bangale ya ka masters of physical education nga syamba upliar udangkam not only ban long physically fit but also mentally fit dia ladang ngale research ya ka sports psychology kumno
ka jinglong jong player kumno ka personality ka mentality jong u ka nyarap ya ka performance jong u hapo ka ground Pila mana example? te ka example ka sports psychology ka de ngan batai fi ka de ban hikai ya ka jinglong kumno ban study ya ka jinglong jong player ka personality ya ka mentality jong player shubo u player unlet ban shoot ya ka penalty ma te shop un shoot ya ka penalty u shoot long nervous ba un shoot long anxious ba u shoot long stress te da lada ni hikai ke player ya ka sports psychology u player unang ba control ya ka nervous jong u unum tiang unang ba control ba nai tiang ba concentrate ba te hanta ka sports psychology ka dong kam ba ka ni ka line sports jong i umde ba tang physically u player ude ban train but mentally ude ban train kishir amba football kade 70% physical and 30% mental so takada ka sports psychology kade ba dong kam ha ban le research takada ma kwa ha ban le PhD kane ka sports psychology kan ya kane ka PhD in sports psychology ka shimpor line south nam ban pendap and nga minta sho bangan le ni PhD nga shuwa iki sponsorship iki scholarship nama ka mo yang ni ban le PhD nama ka bam ha ka dongkam ha financial support mo ban le ni PhD te minta nga shuwa nga le ki exams bangan yo scholarship nama do kan kersan nga hapor bangan le ni ka PhD ya anda lada nga pindap kan PhD in sports psychology nga kwa bantray hakini ki universities in physical education Henry ngakwa ru ba ka physical education kan mi no mo hanya school ba jungi kan ihu namar dengan kadon ka department of physical education hanya ka school ba jungi nihu tengim dongkam kan bangin le chaba bangin hikai ni yo hikai ki khana jong ladi hi jong ni state tengin yo coaching yaki namar kum kini ki brave ha Japan am ban select ke pria ki select ben na school na university na college te lada ni hanya ke state ni concentrate ek football jong ki school jong ki college ki university takanya rap ha te hapor pangalet ya kane ka coaching course mo jong kane ka pyramid skills by British Council mo kaya hikai ya ka community football coaching kamot coaching ya ki ikna badon haka dong ya dia kung ngangasa hamaulai moro ngan concentrate ikna badon hamaulai moro ki ki coach badon haka wi jaka ki concentrate kumta umdei batang ki player badon haki club kinyo ka football coaching ki kena haman la ka kini ki dong jong ka shnong bangisa mo ki de ban yo ka coaching namar player ula ban mi nanu ka jaka umla ban te namar pek kung upile ki one kung upile bona ki player ki one bet ni ki humble beginnings ma ni ki yeng ki sam ki bam don ba am to te mentar ni kung ki football coaches ni de balik one she bon ki than jo ka ni ka state jo ni ma namar don make ki player ki la ban poi sha tong ban represent ya ka ni ka ri jo ni ma ya ka ni ka country jo ni ka India hakapanin kong ngasko ban angu shisha yu play bokla dan dekat bat ni kum kayeng kum joro ba uli kon jami ubala pendep ya kini kijing puli ki bawla anglot na do bok dan re ni kon jami long shisha ba ya ka sports na do bok dan re but kum kini pani yalam ni beten den dio ya ke ka ba u kwa ban le tambah haka jo kopor ni da kren shai lu ba kadi kajing puli ba kajing le kai ka ha ya side by side kadi bandon kajing balance da kemla ban balance ya ka jing le kai ba e kajing puli kata kamut pin ha ban i no kawai na ki ti kani kajing kren jongi yu ka pelong yu ni u khon jongi bo unda treshi tom hatu kata na do udang ren udah treshi tom hat pa unya le ban balance na ma so tho ba imei pa kinum sha yang ban le football da ngam la ban balance ya kanika chimpuli jongaro te kum ta kai ba ka jing treshi tom jong u ka jing ko jing mo jong u bo un kiu sha prang ka de ka ba kong san ba sa ka we lu ka jing ko mo ba ka jing snow red na snow ka de ka we ka ba yalam yu u sha kanika thong
ba kumngi kimi pa tingi da snow ni so hun mo habang yu I yu ko jangi u la ban pendep ya ke ka ba u kwa na la de mde ka jing pen bor mde ka jing ong jangi mde ka de ke ka ba u kwa hi na la de masendep ya ka bi sociology ni la ya pendek ba unlek ya physical education but masendek ya physical education nak to ka yalam nanti u dek bachelor of physical education na po Amravati masendek ka tu pendek no ya ka masters in physical education na ka LNIPE Gwalior na tambah na ka branch ka badan ka po Guwahati ka center Guwahati. Then ada kataru udang kuat susu, ame kuat balik sekanika diploma in sports coaching. Dia kataru mi orang tua na papi kuat ngin kersan baik pi pendek. Ba ulah lek ban pendek ya kini ba kalong ke jing sok komen hadin ba mendai tambu ulah ban pendek ulah ban yo ya ka kerdan mo ya ka topmost position akanika discipline jong ka football. But mas mau ba ni kum ki kpa ni day ban penslor ya la ki jong ki khon ki long ki kwa ki khna mutale ki pun ki balong very interested in sports but ni day ban penslor ya ki da ka ba ni kersan ya ki bakin balance ya ka sports but ya ka jing puli rengkat ka day ban ya rengkat kan ba ha ka ni ka perthai ka chok ba mentale le kalong ka ba la dan nim don ya ka jing nang jing star ndai ban ong tang ya ka yo kam yo cham ndai ya ki bin phi ya ki baro mo part of life ni ki daily activities ro don kam be ya ka jing nang jing star mo de nakata ka daw nga sngo ba ni dai ban penslori ki khon ba kin balance lang ya ka sports but ya ka jing puli but nga sngo ru ban ong ya ki khna muta ki jongi ki don pon ha ki ba ya ka sports de ban pendap ya ka jing puli but kani ka physical education na shukwa ban pensha kan dia kadega ballet ki don ki khna ki le hadien ba pass class 12 but ha kani ka physical education mdai ba pi yo ban puli tangnya ka football ne tangnya ka basketball dan shipon tali ki jingye le ka ki ba pi puli hantu ya ki rukom kumno ba ki rules and regulations ki games ki ba phe de after class 12 ki le join the ka bachelor of physical education ye ki ba pass class 12 ka de 4 years mo saus nem ki ha ban pendek kat pai ki ba la pass ya ka graduation pa de kan asnem ti uniu khun jongi pendek asnem ya ka BPM ba asnem ya ka masters in physical education ye kalong kunta kan haba ki khna ki snotna ya ka sports na so ban penrung ya ka ni ka physical education na do ba ki dang ret na so kalong ka badon kam ha ki school bangin don ya tau physical trainer mo ha ki school khnang ba yo ban engage kini ki khna ha ki no sports ki ba kini ki khna ki sotana but nganget ba shi sien ba ki khna ki so ki yo ban engage ni ban occupy ha kini ki games and sports ha ka daily routine jo ki ba man ka sini po school kin long kin light rukti na kinu ki jinglen ki basniu kin long shlor na ma shi sien ba pi don hi ha ka sports kamot kim long ban le kita ki jingdi secret ki jingdi bami ki tuma ya ki bar khat so kin light ki jinglen ki basniu kin long occupied kin long fit physically mentally but she said ki long physically and mentally fit kamot automatically ka kot jo ki ru ki na puli ki kan kamlong kan yarap ki hi kan yarap ki if you are physically and mentally fit kamot automatically ka studies of ki ru ka sayat ngayu I na ma bele yu uni khon jo ni nganya thoi pi de yu khana basta ya kata ki no hikai ki bla hikai yu na do dang ret kin sakhi ya kata de yu khana basta dang dai ka jing tre shitong but ka jing long fit jong physically and mentally open train me ya di ya ka ban exercise ban let mare ka step ban long fit ya ka met but she seen ba ka met ka long fit ka mind ro ka long fit
But haba ka main kalong fit kamot ki kot ki bapin krek bapin puliru kalong kayat bet kayat ruti an ka bakomsan ngaong ipi ya ki khana barkhot ka bakomsan ka de ka jing trash stop ka jing long discipline ba ka jing ngobret ngaso kini ki long ki badon kam ha ya ki khana bakin kiu ha ka jing ka joki dada ka de ka sports ne dada ka de ka jing puli but ngi ki pa ngi de ru ban snap ya la ki jong ki khon mndei ban ong tang ka ka bang ni ong mangi ka de ka badai dei barabor ni ha ban snap ru ki khon jong ngi ki kwa ayu ka ta ka talent ka bakidon ka ta ka sap ka bakidon ban ni nyale ban ya lam ning ti ya ki bakin yo ban achieve lani ban yo ya kata ka ba pha na ka benta jong ki te ki khon ro kin snap ki me ki pa ro ki haban snap ya la ki jong ki khon khnang ba kan don ka jing ya so tho jing mot bat ki khon ki yo men sim kata ka de ka wei ki khon ki yo men sim ha ba ki yo ba ki me ki pa jong ki kershan ya ka ka ba ki kwa ban le te tang kata na snow ban ong ba kani ki barok khat ka long kum ka society hi barok ko wei ni hapan ban ya long kershan iwe mo kumangi has long ngang long ngade no kai suma ngaya le ban pen ya ki khana la pa ki don kanu ka problem ya le ban pen ya ki ma ki khana chami ki don ki ba pon sap ti haba ki don kam jing ya ba ki don kam jing pen len ti mo bangin ya lam len ti ni let nang no da dep kani ni long ki ba kloi ban ya ra ya barok khat ki ba kwa ban tip shaphang kani ka jing pule physical education nama ni kwa lang ye ki weiru bakin sotho bakani ka jing pule ka don bak ka de ka bala ban prat ka lenti ka jing em joki bakin yo de kata ka lawai ka ba pha